la jop lypa. Balei nga ong kumta? Namar ha kane ka sngi ngi la kut jingmut bad ngi la rai ba ngin khot ïa ka general meeting, ym jong ka constituency baroh kawei, hynrei tang jong ka Rambrai headquarter. Te katta ngut phi la wan tang na ka Rambrai zone, to ngin ai ka jingtap kti na bynta jong phi iwei pa iwei. Kumban shu ong noh, haba khot meeting kiwei kiwei ki party ki wan baroh constituency, hynrei kim don katne, hynrei kane ka pynshai ba phi ki paidbah jong ka Rambrai zone phi dang don ka jingshaniah ïa ka party HSPDP, phi dang don ka jingshaniah ha u Balieh Plasting, phi dang kynmaw ïa ki mat bad ki nongrim kiba skhem jong u Ma Ïeit Stone Lyngdoh. Te ynda ka daw ka jingdon jong phi hangne ka ai mynsiem shikatdei ïa ngi. Bad nga pdiang sngewbha ïa phi baroh iwei pa iwei bad baroh kiba don kham shapaji bad kiba ïohsngew ïa kane ka tyndong jingsawa ba ha kane ka por ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka meeting ka jong ngi. Bad ngi la dep ban pynlong ha ki zone kiba pher bapher bad ki briew ym duna, katne hi ki ïa wan. Bad sa kawei nga kwah ban ong ïa phi, haba ju organize meeting ka party HSPDP, kynmaw ba ko paidbah, ngim ju ai pisa bad ngim ju ai bai kali, hynrei ki wan da ka jingïeit, ki wan da kaba ki thap ïa ki umphniang ki kali ki jong ki, ym kumba leh kiwei pat ki party. Dei ynda ka daw haba ki wan ki paidbah ka pynpaw shai ba ki dang ïeit, ba ki dang shaniah ïa kane ka party ka jong ngi. Te ha kane ka por nga kwah ban pashat khyndiat eh symboh pyrkhat. Kumba nga la ong mynne, nga sngewkyiuh namar hangne ki don tang ki riew rangbah suda, ki star campaigner kum jong Bah Kotbor. Hynrei wat la katta ruh shi kyntien ar kyntien kum ban ai mynsiem bad ban ai jingmut lem ïa phi u paidbah ba la wan ha kane ka meeting. Lada ka slem palat shuwa sa ong. Te ha kane ka por kaba nyngkong eh nga kwah ban ïathuh ïa phi ba shuwa ba ngin leit sha kane ka election 2023, naduh u snem ba la leit, kum ka ïing ka sem ngi la shong bad ngi la ïa pyrkhat, ngi la ïa tai sani ba hato dang dei mo ïa ngi ba ngin leit ban kiew rynsan biang bad ban ïaleh ïa kane ka election haba u paidbah jong ka Rambrai Jyrngam constituency u la pynrem. Kumta na ka liang jong nga shimet ruh nga la dem diap ban duwai. Bad kum ka ïing ka sem hi bun bun bnai ngi la duwai bad ngi la pan jingpynshai na U Blei Trai Kynrad, hato ngi dang long mo ban ïakhun ïa kane ka election. Hynrei ynda ngi la duwai, ngi la dem khohsiew bad ngi la duwai, ngi la sngap ïa ka sur ka jong U Blei, ngi sngewthuh ba U Blei u ong ïaid shaphrang. Ka constituency ka dang donkam ïa ngi ban shakri. Dei ynda ka daw ka la pynshlur ïa ngi ban wan shakhmat bad ban ïaleh biang ïa kane ka election. Bad ngi la ïaid mynta la kumba ar snem ïa nga ryngkat i pa bad ryngkat ki nongkyrshan jong ka party ban leit sha man la ki shnong. Bad nga sngew skhem ban ong ba haduh mynta ka sngi la kumba 250 tam ki shnong ngi la poi. Bad dang duna sa kumba 20, 30 tylli ki shnong ïa kaba ngin sa pyndep ha une u taïew. Bad kat shaba leit ngi dang sngewthuh ba ki briew ki dang donkam ïa u Bah Lip K.P. Pangniang ban long uta u nongïalam ïa ka constituency baroh kawei. Nga ïeng hangne kum u khun samla. Nga ïeng hangne na ka bynta ki khun samla jong ka Rambrai Jyrngam constituency bad jong ka ri bad ka jaitbynriew. Kum ki khun samla, kam banse ïa ngi bad ïa la kyntiew bad ïa baroh ba ngin break sha shiphang na ka jingpule ka jong ngi. Ba ngin sangeh shipor na ka jingpule ban wan ban rung sha ka politics. Namar kum ki khun samla jong ka ri bad ka jaitbynriew, ka mynsiem jong ngi ka lynga ka pisa, namar ka lawei jong ngi ka long kaba dum haduh katta katta. Ym banse ïa ngi ban wan shakhmat ban kiew rynsan ban pynshai sha ki paidbah. Namar ba ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi ka don hapdeng ka jingma kaba khraw haduh katta katta. Kat shaba phai tang ki jingeh, kat shaba phai tang ki jingtynjuh, kat shaba phai tang ka jingdum, ym don jingkyrmen. Ym tang ïa ki khun samla, hynrei ïa ki paidbah hi baroh jong ka jylla Meghalaya baroh kawei. Ngi sngewkmen bad ngi shlur ban wan sha kane ka party namar ngi ïohi ïa ki mat treikam lane kita ki nongrim ïa kaba u Ma Ïeit Hopingstone Lyngdoh u la seng la dang ïa kane ka party kaba la kynjoh mynta u snem sha ka 55 tylli ki snem. Ngi sngew don jingkyrmen ha kane ka party namar dei tang kane ka party, dei tang ha ka manifesto jong kane ka party ba ngi ïohi ba ka don ka lad jingïada bad ka lad jingpynim ïa ka ri Khasi kaba ïeit eh ka jong ngi. Dei na kata ka daw ngi la wan ha kane ka party bad pun hajar ngut ki samla kiba na kiwei pat ki party mo. Kum jong Bah Khibor, kum jong Bah Ombarli, kine barabor kim dei ki nongkyrshan jong ngi. Hynrei mynta dei kine kiba trei shitom met bad mynsiem ban pynjop donburom ïa kane ka party ka jong ngi. Dei na kata ka daw kane ka por nga ïawer ïa phi iwei pa iwei ba to ngin ïa kyrshan, ngin ïa trei shitom, ngi don tang kumba 13 sngi ei ba ngin pyndep ïa kane ka thma kaba ngi la ïaid la ar snem kynthih. Ngi dang don ka por ba ngi dang donkam ban trei shitom shuh shuh khnang ba ngin ïoh ban kheit ïa u soh jong ka jingjop. Ha kine ki sngi nga nang dep kren ïa ki meeting bapher bapher, nga ong ba haba ki paralok ki ïohi ïa nga, ki ong te, Bah Pynshai, phi te phi kmen, phi phuh samrkhie man ka sngi. Ïa ong hooid ka long kaba shisha, ïa ong ka dei ïa phi ba phin kmen phin phuh samrkhie, namar ïa phi te ka kam ruh ka la ap lypa te ha jingkhang. Phi ba ïa dih sha step bad minister, phi ba ïa bam ïa mih bad ki minister, kpa ruh politician, ka suk palat ïa phi ban ïoh kam. Nga ong kata ka long kaba bakla, bad ngam treh, ki ong, nga ong. Ki ong, oh, khleh. Ong kumno, tang ma nga dei u khun politician, tang ma nga don ha syndah jong ki minister, ngan shu ïoh kam noh. Katba ki khun samla jong ka Rambrai Jyrngam constituency kiba don ïa ka sap ka phong, kiba trei shitom, kiba thiah tang lai saw kynta ban pule kot, man ba leit DSC ha Nongstoiñ ngi shah reject.